Halor ka jingtemu ka sorkar preng ban penkelano ya ka kerteng kari naga bangila jukhot India sya ka Bharat. Ya kane ka sorkar preng kan wanra da resolution ha parliament ha ka special session ka bansalong ha ka khat phra du ar photorek unailur ar hajar ar phulai. Ladon shibun ke bapan pau ka jingbom soya hap ya kane ka jingtemu ka sorkar preng badon ro ke bala kwa dik dik ba ka kerteng Bharat kan urlong no. Kumju nakaliang uba sa panong trao ujna sekretari baru public sekretari ka New Trap National Liberation Council HNLC sa sisen pat leng ba ka jingtho jongo ha ka Facebook akaw ka jongo ulapan pau ba kari India kamdai kari Israel ne ka Saudi Arabia kamdai ka Iran kamdai ka Vatican City lemne ka Bhutan ki badan ya ka tanrai jong ka kerteng nyam ne religious origin ka kentin Bharat kadai ka kentin Sanskrit ka bamut ka blading ne usim Hindu ne urang ba niam Hindu. Susu ulaban biang baka jing penenkam ya ka kentin Bharat ha ka artikel iwe jong ka India ladai ban pendu no namar ya ka India om syam la penlong tang da ki jela Hindu. Om dai tang ka Gujarat, UP, MP, Himachal Pradesh, West Bengal bat bun ki ki jela ki ba bun ki Hindu ki ba pelong ya ka India. Ngam keren kum unong India Henry hap ban sothu bakari India kadai kari ka bai lai lut ya barok kinyam ne secular state. Na kata kadau kamdan kano ka ain kaban itu ya kum kita ki state ki babun ki Hindu state lemne ya ki jela ki babun Kristen ne Muslim bakin dei no kita ki Christian state ne Muslim state kumbalong Kanagalan Meghalaya Mizoram Jammu and Kashmir ne ka Lakshadweep kajinge kandan kum gajai benreu ladangi perkhat ha kata kerukom pei kum ka Assam menta ki bun ki Muslim tekan poi ka por ba ka Assam ru kan dei ka Muslim state pei menta kum ka Hyderabad ka babun baha ki Muslim yo ka poi ka por ba kindawa laka jong ka state ngas ngau ban kentu ba dei ban pendu kum ya ki ne kerukom perkhat kan yampat ngin yabu hayeng susu leng ba ka ne ka jingtho ulap teng biang da ka ba uong ba ka jingtemu jong ka sorkar BJP menta ka long ban wanra be ya ka rukom perkhat perdai ba maki ki long halor ya ki we supremacist ideology ka kwa panwanra ya ka neo-nazis kum ha Germany ha ka por ka jing senchar jong Hitler kum joro kum ha ki por badang trekam ka an apartheid ha South Africa balale da we udole white supremacist bat bon ki we ki nuksa kum ka jai benreu ngidon kam hakmat ya ka jinga teli bat ka jinga trelang menta ngidon halor ka khandeu jongi ka por kan poi bangi ha bandan syapo ka khandeu baro ngidang yap kabama kalong ladang ngimya da ya kari New Trap bai jongi yo tang ka jaga thang ne jaga tep ngenom yo shu namar ngimlong trai shu halor ka khandeu ne WhatsApp ka khandeu penkut ka ne ka jingtho uba saing ko panong trau kabala post menta ka singi ka handru trek unai lur arja arfly ha ka Facebook akaw ka jong u